Hadin ka jingye khun bat ka jingye pen ibor ha madan yelek kai daki kenhun yelek kai football baper na keleng ka Ribhoi district ha ka lumpung yelek kai football bala peniai da ka Nyutrap National Youth Front Nongpo Circle hamadan umbuda Ribhoi district. Menta kasengi kene ka lumpung kalapoi syaka bakut no ha ka ba la yelek kai hapadeng ka paham so 3 persya ya ka Shan FC bat hadin ka jing yelek kai ka basyong shit bha ka Shan FC kalara ya ka nam ladu da ka jing job ka ba iwe la not. Ha kene kasengi penha perda lawan ban sakhi da uba sadon ke bla ubade u president rangba ka HNOF sengkemi kumukongsan haringkat uba Matthew Makdo ubade u working president ka NSCA kumusembut kongsan usamla rangba Marcus Martin president ka HNOF Northern Region nalor ki weipat ki riupau khmat bat ki nongyalam ka HNOF nadu sengkemi hadu ki circle lembat ki pajba ki kongsan habakren ha kane ka jingyalang kila ay mensim ya ki nongyale kai benang trishitom shishu ha ka ba ka jingjob ne ka jingram ha kane ka lumpung kamdei banlong ka ba pensarong ne du mensim Henry ay kanlong ka sinjam syaki maumer benang kiu syakmat bat syaprang ki nongkren kila maj phangru halor ka jingsniu jong drox bat ki kunturu ya ki samla ban kia raidin raimau na udrox namar udei unong shun uban bamdu wat ya ka imlang ka salang layoru bansam ya ka kusnam haringkat ki trophy syaki nong job ha ka ba ka Shan FC kalayora ya ka song pisa ka ba arpau hajar tingka bat ka paham so 3 khatsan hajar tingka. Jingram regi jing simbenta haga sport hi kadai kemensim banyi lekai te ka sport hi kembang ya sotu haga ni jok kadai kawai na gilat ban play ka platform ni kena samla ban peni la kisap haki kerdan ki fair baru kolong kawai kalat kerenti kaba kamai kadon haga sport la ni ya play jing mutba namar ba kum kaseng ni semua ban aimen siam ni kena samla ban ya simbenta hikam kilomet laga de football ni ka de no jing lekai ka balong hak sport khalang ban light na sibun ba jing snew namar ba kani ka jok ka bamenta kat sabangi lek kat sabangi phai ni osngo tang de jing kerni hak jing di buat lagi long hak kiat lani long hau drugs lani ki pat hikam ji ba long pasya ka imlang salang handai sung tunat lada ki khun samla ki simbenta hikam kilomet kan pelai ki sibun ki bro kajing kiu jong ka sport hame kalaya kadai kabala kiu ba hadu kata-kata andai basungsi bababun ki klub hame kalaya kitang penungkam dagi nong lekai ki bana sabari bana sabar jelaru kasap kabun ba ki parado persnan kun semlang jongi andai dang bun pat ki klub apa hame kalaya kitang penungkam da kita ginong lekai ki bana bari bana bar jelaru andai kadgum ka jingtep bagi jingkiu jong ka football khamtam kalong kabala kiu state bah ke jela jong meklaya dunkam ya kita ginong ilakai benabar dunkam hi kita ginong ilakai benabar jela ban kumbota wong ban ya share ya experience lani ke expertise lani ke jingla ya ke ban peni ke skill hai man lak sport tangba de bun khamai lak pat ya ki kun samla jong je kendriu bakit kiu sopran te ngam dadali ban kan hukum kani ka kanti ngamar kadai kabenta ka ba phi ginong player nadu mene play ilakai ban peniang sa penyang selamru kami song niahi hang nuru dengan suabangan pensiong no mga suabangan song no ku dikentin yai peteng ya gini ki khap ki phong no phidan yai peteng ya jing minut jung phi hai kam kilomet yai peteng ya jing plek jing mut jung phi kam kilomet dak bakiam lagi jing snew lagi jing pensioi ki snew jing di wai jing di tanglang ki ba pentobria ya ka jing batang ini kentin poi haduk kan ka final mene haswa por baka sedang kan ka football ngadang ong ba kumno pamso 3 klim madan ro kidang poi final tip ladadan madan leite mo tenrei ka ba nga sngo shan lani nga sngo
ngas ngau diaw nakaliang ka jongah ni penpau ro khamat jong pi ba moi balong ro chief guest I ba Marcus Martin berkunjuk ro kini ki nong yalam ka ba khamat kai ka bang yo I kamtam haka dong ribhoi barokawai ba ngiju yo sngo ngiju yo sakiru ba nakawai ka por sa kawai ka por habagi don tournament kisay ong ba kipliar na po ribhoy kilong kipabiang ba kamet mo lakalong haka athletics lakalong ka boxing lakalong haka no ka banta jong ka jile kai kamtam haka football handray ka ba susi kalong ba hado manta ngin padon ka no infrastructure ka babiang na ka banta kikena le kai jongi bat lese ka daw ngam tip na ka ka daw handray ka mga tip kalong ikumba ka sorkar ka isya siliang khamat haka bayday ban kantiw ya ka sports haka ni ka dong ka jungi but nakataka daw kum sibenta haka ni ka por nga buoro kum kani ka rukam perkhat siya kibor penyat jong ka sorkar bat kamtam ka sports department bakin so bah ban phailam ya ka khamat ka jongki siya kani ka dong ka than kamtam ka district riboy ngiyo I baki player kimi nang ne henry ngiduna pat ke infrastructure ten nakataka daw nga kentu nga aware bat kamtam ikinong yalam bagin sobha ban yami sa kamat ban buuro ya kajing dawa bagin yo ya kamadan kababiang bat sikentin arkentin nakabenta kini ki players bat kamtam iki badon saudong hakani kajaka nginyo I ba kajing jelay kajong drugs kalalong palat adu kata-kata bat day namar kata daw let's say kajing perlong kum kani ka tournament kan yarap ba kikana samla kin light ban ngop ha kajing di jong drugs bat kalong ka ba isang sot adu kata-kata bagi babun kikana samla ki ngop ha kani kajing di penbuat jong drugs bat kakta sisa ya kalong renyang ka jongki ya ka yeng kasem ka jongki bat kamtam ka imlang ka salang namar kata nga kentu nga yawer ya pi barok ki bedon ha kani ka lumpung ba pin ba ban kiar lailom laiwa now new jingdi ubas new bat ubakta sisay ka imlang kasalang bat kumjuro nga kentu nga were pi ki samla ba pin soba bani simbanta hakum kini ki jing lekai bat kenang bangilat na kita kijing snew bat kijing pensyoy ki babon ki badon hakini kisngi ki bamenta Ni dan ni janji